Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Te ngin phai shuwa sha ki mat kiba kongsan. Plie u Myntri Rangbah ïa ka ïing skul ha Garagre, South West Garo Hills. Ha ka jaka u kpa un shimti u rangïalehkai football ka jylla ha ka election shiteng samoi. Ai award ka Jaintia Institute of Technology ïa ki lai ngut. Bad hap ko ïa ka bus MTC ha ka wah Ringdi ha Nongchram, East Garo Hills. Te mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Hynne ka sngi 30 tarik u Nailur, u Myntri Rangbah ka jylla u la plie ïa ka skul Saint Anne ha Garagre, South West Garo Hills, ha ryngkat ka jingïadon lang u Bishop ka Tura, Retired Reverend Andrew R Marak, bad u Auxiliary Bishop Jose CJ. Haba kren ha kane ka program, u la ïaroh ïa ka jingnoh synñiang bad pynwandur ki missionary ïa ka jylla ha baroh ki liang, khamtam ha ka pule puthi. La pynphuh pynphieng ïa kane ka sngi da ki jingrwai, jingshad na ki khynnah pule ka skul, bad ïa kane ka skul la noh synñiang kham bun da ka jingsbun mynsiem ki khynnah samla kiba wan na ri Germany, da kaba lum pisa lyngba ki jingleit rwai sur Christmas kylleng. U Bishop Jose u la ai khublei ïa u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma bad ïa ka sorkar na ka bynta ka jingïarap jong ki na ka por sha ka por. Haba kren ha kane ka program, u Bishop ka Tura, Retired Reverend Andrew R Marak, u la pynkynmaw ïa ki kyntien shongsbai jong u Purno Sangma, uba la ong, ka jingthung ïa ki briew babha ka dei ka jingbuh nongrim ba skhem tam ba ngi lah ban buh, bad u la ong ruh ba ki missionary kin nang pyrshang katba lah i bor ban pynphriang ïa ka jingnang jingstad ha kiba bun ki jaka jong ka jylla. Bishop T A Sangma sa kine kiba la ha kine. Ban dei kwah sing kita nama. Maina, yani bi ti kwah sing sa song ni sa sunak sima. Ye. Opa. Aru T A Sangma sa kine education ko belong ni tak ada. Education a top priority ko la kine. Maina ka thangba school teacher. School teacher pani ka man. Mai ka ke sada mera ko da ata langa. Mai ta pat college lang ko, actually bisa ko ta langa. T A Sangma sa ïa taman teacher ngi ïa ko ma shie education na mosa, a song ba namgen, a song ba singen, ani T A Sangma a ko na mas. Oleh kan bini ïa chan sia ni ko. La ko chaba government to ta lo kam ko ka ena. Education is not a priority. That's why chini auxiliary bishop da chimang na data ko ni achu. Actually education system na nam jaiga, result na nam jaiga. Aru yani reason sa pa. Aru ïa ko sisa ba sigi ise ko na pun tanga tama gen ada ja. Tara hajar shibri na ba ple chu da lo. School rang, college rang, institution rang wa 14,000. Hajar so tok na ba. Ha ka 30 tarik mynta u bnai Nailur 2021, na ka liang jong ka seng United Democratic Party ka la pynbna ïa ka kyrteng jong u Eugeneson Lyngdoh, uba dei u khun jong u Bah S K Sun, bam kwai ha Dwar U Blei, ban ïakhun ha ka election shiteng samoi na Mawphlang constituency. Kumba ju pynkynmaw, u Bah S K Sun u la khlad na ka sla pyrthei dang ha kine ki khyndiat bnai, bad na ka liang jong ki paidbah jong ka Mawphlang constituency ki la i biang ban jied ïa u khun jong u Bah Sun ban aireng ha ka election shiteng samoi. La ngi ïa don lang ryngkat ha kane ka sngi. Khublei shibun ïa phi baroh ba phi la pynlait por khnang ba phin ïa don hangne. Ka jingkhlad jong i pa kaba kyndit ka la long kaba jingsngewsih kaba khraw ïa ngi, ym tang ka ïing ka sem, ka Mawphlang constituency bad ka jylla hi baroh kawei. I pa i long i briew ba ka kam ka kham kren kham jam ban ïa ka ktien. ha ka 27 tarik ha ka sngi nyngkong une u taïew, phi ki paidbah phi la wan shakhmat hangne ha ïing ban pynsngew ïa ngi kum ka ïing ka sem, bad kyrpad ïa nga ba ngan mihkhmat, ba ngan bud dien ïa kane ka kam lypa. Nga dap da ka jingsngewsih kaba khraw haba nga ïohi ba phi ïa wan hangne ba phin pynsngew ba ka jingkot ka jong phi ba nga nga dei ban shim lynti ba ban kit khia ïa kane ka kam ba i pa i la ïeh shiteng por. Kum ka ïing ngi la ïa shong, ngi la ïa pyrkhat ba ha kato ka sngi hi phi la kwah ka rai na ka ïing. Hynrei kum ka ïing ngi hap ïa shong, ngi hap ïa pyrkhat, hap ïa pyrkhat lang, ngi hap ïa sani lang na bynta kane ka kam. Te ma nga la pan na phi, nga la pan por shi sngi ar sngi ba ngan ïoh ban ïatwar jingmut lang bad ka ïing ka sem, bad na ka liang ki kha ki pakha. Ha kine ki sngi ngi la ïoh ban ïa don ka jingïalang, ka kur Sun bad ka kur Lyngdoh, bad lyngba ka jingmynjur lang ki la ong ïa nga ba ki la ak ba ngan nang ïaid shakhmat. Te ha kum hangne mynta ka sngi nga ïeng ha khmat ka jong phi ba ryngkat ka jingkitbok, ka jingkitrwiang ka kur Sun, ka kur Lyngdoh, bad kumjuh ka jingkitbok kitrwiang phi ki paidbah ba nga la rai rangbah ba ngan shimti. Ka Jaintia Institute of Technology, JIT Jowai, hynne ka sngi ka la ai award ïa ki lai ngut ki samla pule jong ka kiba la poi shakhmat ha ka competition exam ka course Diploma in Computer Application. Na pdeng ki 15 ngut kiba ïakhun, ki lai ngut ba la poi shakhmat kynthup ïa ka Delizia Jones Tariang ha ka kyrdan kaba nyngkong, kaba ar ka Wanpynhun Lanong, ba lai pat ka Arwanki Suchen. Kum ka dak ban pynshlur shuh shuh ïa kine ki samla ban nang leh bha, u Managing Director ka JIT u Bankitbor Marwein u la aiti ha ka Delizia Jones Tariang da shi set ka computer system, ïa ka Wanpynhun Lanong da u pendrive ba 64 GB, ïa ka Arwanki Suchen pat u pendrive ba 32 GB. Ha kajuh ka por, na ka liang u Managing Director u la pynpaw ka jingsarong ïa kine ki khynnah samla bad ong kane ka long ruh ka nuksa ïa kiwei pat ban leh bha shakhmat. U buh ruh ka jingkyntu ïa ki samla ym ban wan ha kane ka jaka tang ban ïoh certificate, hynrei kaba kongsan hi ban ïoh ïa ka jingstad jingshemphang. Nangta u pyntip ruh ba kum ka institute ha ki por ba shakhmat kan wad ruh ki lad halor kumno ban pynïoh kam ïa kine ki samla ba pass na kane ka institute ha ki company bapher bapher ba don hapoh ka jylla. I am incredibly proud of your achievement and accomplishments with acknowledgement your milestones. You have received this award for demonstrating an outstanding academic and interpersonal skill. Congratulations on your receiving this prestigious and much deserved award. We are proud and of the great honor you have brought to the institute, and this achievement will encourage and motivate other students to do their best. And in the near future, the JIT Institute will try to put students into 100 placement based on their skill and knowledge that they have enhanced. Since we are trying to link the students who are undergoing the training in this JIT Institute, it's not that they come only for the certificate, but firstly, my advice, and it is very important, student must come first, they must put the knowledge first, not the certificate purpose just only for the government service or just only for the government job. But they must put first, they must enhance, they must work hard to get their knowledge for the experience. And since then, I'm trying in this near future to link the JIT Institute with the others big company in this state of Meghalaya, especially within this Jaintia Hills, there are many, many factories, so that the students who are done the computer course or the skill training from JIT Institute, they will get placement. So with all of this, I would like to thank you all. Ka Kong R M Kurbah, kaba dei ka Deputy Commissioner na Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 30 tarik ka la pyntip ba na ka liang ka office ka la pyntip ba la dep ban ujor ejahar pyrshah ïa u trai ka parmaw ba trei be-aiñ ha Nagarbil, ha kaba la don ar ngut kiba la khlad ha shen bad phra ngut ki la mynsaw. So hadien ngi la ïoh khubor shaphang katu ka jingjia ha ka mynshisngi por 3 baje. Te mynhynnin ka sngi la leit u magistrate jong ngi ban leit shim ïa ka jingshisha, inquiry. Bad ngi la ïoh ïa kata ka report. Hadien ba la ïoh report na u magistrate, mynhynnin hi la file ïa ka FIR pyrshah ïa uto u briew uba leh ïa kane ka mining, illegal mining hangto. Bad kaba la pynlong ban duh noh ar ngut ki mynsiem mo, bad kane ka long, kane ka kam illegal mining ruh kumba phi tip hi ka long, ka la attract ïa ka NGT, bad ngi ka Ri Bhoi District ka hap hapoh ka scanner jong ka NGT right now. Bad ngi kyrpad ïa ki paidbah baroh kiba leh ïa kane ka jait kam, ka don ka lad lynti mo, balei phin leh illegal. Please leit da ka lynti, ka don ka aiñ ïa kine ki quarry, ki mining. Ka don ka lad lynti ban leh mo, sngewbha ban ïaid da ka lynti jong ka aiñ ban apply, pyndonkam ïa kita ki, ki don bun hangto, ki don, first thing first, ki don ka mining lease, ka don sa pat de ka single window clearance, nangta don environmental clearance. Te ki don kine ki steps ba phi dei ban follow. Sngewbha ban shim ïa ki, khnang ba ngi lah ruh ban teh lakam ïa kum kine ki jait jingjia in the future. Khublei shibun. Kawei ka bus MTC kaba dang wan na Tura sha Shillong ka la leit noh ha ka wah Ryngdi ha Nongchram hynne ka step shiteng synñia. Na ka liang ka rescue team bad ki pulit pynlip ding jong ka Williamnagar na Rongjeng ki la hiar marmar sha kane ka jaka ban ïarap ïa kiba mynsaw. Katkum ka jingïoh jingtip ha kane ka jingjia, san ngut ki la khlad ha shen bad ïa kiwei pat la pynkit sha Rongjeng PHC na ka bynta ka jingsumar. La ïoh jingtip ruh ba khyndai ngut ki dei na Tura bad 12 ngut ki dei na Williamnagar. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha ba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun.